Kubor nakaslem jong unongsan hima. Wadla ka election siya yung dorbar tauan jong ka jela kadang jengay kumbalay sinem duna Henry ka Voice of the People Party kalasdang ya ka jing penkre jong ka nakabenta ka take election da ka ba persyang ban penti kena baka election house nem araja apupra kan long ka bakhut ka basuba ka VPP kalaray ban ujor siya ka Election Commission of India ni ka ECI knang baga commission kan perking bha ha ka rilum jantia ong president jong ka Voice of the People Party uba Arden Basayamot Uba Arden ulapin banaya kani karay jong ka party ha kajing yalang kabala palong halor kapang kajing pendatluat yakipat ba karilom jantia na kajing sya thombor ha kapor election kabala long hayaw thume jawai ha kakhatru trek uyayong ngin ujor siya ka Election Commission of India bahapo ka jila Meghalaya kidan ki district ki ba kipat ba kimyo ban penan kam latluat ya ka hok thep vote bat ka Election Commission of India ka ban penya ya ka election MLA haus nam araja apupra kan petngor kerpang ya ka Giant Hills laong uba Arden Upra unsar sa Giant Hills amdan syu kiba artetin bangin job bat bangin yo ban bat ya ka Executive Committee hapo JHDC Ren layo ya ka result kalalong kumtu mo hagabang nilala banyo tang prasit lani ngajok tang pratli ki constituency hang ni shiklip mat hi kala penok mensim ya ki pajba ki bala pai kmat sha ka Giant Hills nor kila tip ka Giant Hills ka bidi bak election mrengang asyong kumni ngong yalediru hakatu ka klip mat namar nga syong hayeng ban sngap ya ka kubor habang ayo jingtip bangila ban jok tang pra Katon ni ka jing perkat ko briu balay. Ndai tanggung tahi bang apai shu balay. Aga jing wai balay ka jagum ni habang i bang yem dai shu ban fail. Ka jawab hi ka basai ka long bang ai ka bau balay ule ka bha. Namar ka ai ka jinglong ka jingman hapo Giant Hills. Ni tep ha. Ni yem don ka sarkar ni don nagleng pursya ban ni don tang sawat KMLA. Kini kidon nagleng sinshar. Ki batlut ya ka bor hakti ki bat ya ki nongelam shnong bat kila banle ya ka nohunu ka kam ga baki ki kwa lesi kala bandon gonu ka jingja ka bangingim kwa ka banja den ma ka tangi sno ba ka ai ka bau play peniat ni haban priang kum kita ki bangai handai ngimdu jingerman bahau arbu para henum yo shu ya ka lat banle kum ba pile ha ka ni election MDC Hennom hialat syu banle komba pile ag election MDC namar balai komba ngilong nginom song thaj ngi kwa ru ban wanangi ban ai mensim ya kitu kibano mensim namar bangila sha job lesi ag MDC election ngim dai ban no mensim ka jing job ka jing prangot hangi ka de jing sedang bat na semua ban ai kumlai kerpang ya baro ki prangot haringkat unangalam jongleng persya Bagane ka session ka bladep kila pen isisha bagilong kita ke noya sat ke noya tai kila ya kren ni ki mat hapo JHDC kamju kamdon kot ngatip ba ka dan ka jinga tai ka ban shimpor hapo JHDC hagi snem ke bladep dai tat hadu bedal room ki MDC jong the Voice of the People Party bagala dan kata ka jinga tai ki mat ki babun bat am shimlala ban shipnia dorbar tang shipo bat khatsan minute kata kada ke jingchop ka baning kong ban ngale ban ai kuplay ki bat kin nang deiru ban yeng scam hagani ka nongrem ka ba party kalai lam ki pat babi ngiwan ban thu epi bam dei tamani ngi shukren tang nagaktien ya ka jingle bor tang man shupin thami bagi briu kin sngosen aingi ngi kren ya ka jing shisha the Voice of the People Party kanum kren tang bangin yo nong lani mentoy election lani bangin yo ya ka bot snolem ngim ko ya ka bot snolem ngi ko ya ka bot ka snol tho balai ki bot ya ka Voice of the People Party ngim ko namar ka tara ban shania ha ka bot snolem ngi kram kren namar ka tara ban snolem ban snol snengi ngi kren ya ka jing shisha na kren po assembly ngangai pilih habagodan ke dorbar mangtingka ngamalan ki pajba jong ke Giant Hills kiyo ya ke joka lat komba ki pajba jong ke Hills Autonomous District Council kiyo ya ke lat ngenjen la bat wad ya ke EC hapo JHDC nganum no ban kran ladang am tip ya ke jisha
Oh kilayas Pisang Bansai hok Banong kita gi PPP te Lada job makite ka khoj Lada rem makite kam khoj Ngim keren Kam day kata Ngi keren ni ka ching shisha Kumlong Ka long kami ka chingi Ka kong Dewi Kabari ka latampang Jo ka juk ka pamanda Ngasgo khan Banila bansay Ya ka ni ka long kami ka bar ton Ya ka jinglang ka baslor Ngin yay say Balingin siya sngotanat ba nito kana tangi wuy kuyang nong ba? Balingin sngotanat ba nito kana tangi wuy tirat sing? Ngimla si balong ki tirat sing? Ngimla si balong ki kiyang nong ba? Ngimla si balong ka latampang joga joga ba manda? Kasyong hanga barapi ko ki pat babi jonga. Namar kata na bang ngikren, ya ka jing shisha. Kamong! Tang namar bang irem, kamot tang bang irem, ngin wak daw, kam day ka jing kren joga jing wak daw. Nringi kren namar ngi tip baga don ka jing lebor ka sakhi ka sathar ka babyang bat balairu bangi ngi beten ya kani namar ngi kwa kumong ban rat ting kong ya ka jing lebor ha ka por election kani ka jing lang kani ka jing sang chong kata ka jing khon ka jungi bani pen ka mau ki pai ba bangin penlai lut ya ki pai ba juga gentles nagi kam thombor ha ka por election Ngitip kani kadi election. Ngitip kani kadi bangin yo ban jet daga bot daga jing sngo thu daga rai ka balai lut ka jingi. Ngitip kani kadi bangin le ban tap ya ka daga bot ka ba kodo re ka jingi hakendong. Ngi ko nama kata ban nim dai ban don menu ba penwit ya ki pat ba. Ngitip pa kani election kam dai ka jingi lampat. Lada kadi ka jingi lampat marwai ngadang nut ban kop sangot kita ki weru. Ndrai kani kadi election Bangin yo ban pawi ka jing sngaw ka ji. Daga bangi jit yo briu ni ka briu. Ka baka mensim ka jonga ka kwa. Ka baka jimut jup hat jonga ka shon. Baula ban le AA nak takari bat ka jat mriu. Ban la kren ye gani hapo assembly. Yo don ki ba persyang ban wadaw. Ki ba la arpanai menta dangwan. Kren ye kata ka jing le bor. Ngi krem sngap. Ngila kren nadu ka sngi bala pen banai ka result. Nilai ke jing tho, nila complain, nila keren for assembly, nilai ke jing tho siu chief secretary, nilai Putin, pat kum ginagalam jong the voice of the people party, nil sai kenduru, ya, kinong penyak jong election commission of India, bangini tho, bapa ke jela Meghalaya ke don ke district, kiba kipat ba kimyo ban penen kam lalu jaga hak ke jongki. But Election Commission of India, kapan penya ya election MLA House Nam Arpupra kan pengor kerpang ya ke Giant Hills. Ngini kon, bangin malat. Dan lele rem bau pat ba unumyo ban penerkam ya la ka jongka hok. La barwai bat kam tame ha Giant Hills. Ha ka bagi pat ba kilala ban lek ban tep dala ka jong kamon yaunu no priu lari yagnu ko no priu kawa ka mensim juki ka kintu. Menagani kaya ka baca pak maya club ula syarong uway u polling agent dagi kenta ula ja kilipun kilong kemiya kiong kaya ka banjayu ngiram tang kanubot hanartiang tang nyubot lala kamdan katu ka jinglabora maya club Lani ladang injin la dawa ban ripul hamaya klok injin la jab hapo nartiang ko ki pai babi kipun ki jingja ki bangi la lumtho ki bami na ki jingle abor te namar kata kata ka tehok yang ikom ke parti bangin stang saya gani pat koi bangin ya kon ban pentingna bausnem arbo pra Kito ki jingja ki bejuja baro si kata ka rules nong bagi ong bangin rule be da kasnong kanom de ban jasu naru usnem arhupra ko ki pat babe kata akan ka ri ka be de ka jungi ngamdon ka jingar rutin habang ikendu igi beriu keleng-keleng igi sngi kyong badan de pila tri shitam kumni kum tai ngong hem
kamde ke jing trai shitam jongno kamde ke jing la jongno kade ke jumap ka mau play ule jumap ya ke jing duai jogi beduk ki bekoto ki ba shale ben ko ki patba namarta ka mi ka voice of the people party mau play halaka jong ka kam ka jung ula penki ya ka mensim jong ki klung ki kena ki temen ki kro hadu menta kadon ka jing kende ya upra kat shabale nama kata wat red mensim ko ki parapnar kiba don hagani ka dong kathan Gentiles district what red mensim rai tangawai ngin kemau bangin yeng hagan nongrim ka party kalai lam mingi kom ka party kom kit khot jong ka party ngin let tagani ka nongrim ngin nom kenran naga nongrim ha Gentiles kadai ke jingstang arpo pra ngin sar bro nyotli ki constituency hak MLA election oh shisha ka pensingotran kyong penomla menta ki don shibon ki constituency lag ni pet ni tet kani kadai ka constituency baka boys of the people party kan job lingba ka jingkershan ka blapau kani kadai bangidang don kambar yakon bat kumta terter ko kipai ba ngiwan bangin sedang ya kani ka mission ka jingi lengba kani ka team kapangina po lani ka pang ban penkot lani ban pelat lut yiki pat ba jong Gentiles naki kam tombor nama kata saisin ya ko abanong epi what redman sim what dokman sim ngini kon nari tet bagi don shibon ba ki bon rukam tombor ya ka jatn riu ka jini lakalong ha Gentiles lakalong ha riboy lakalong sa West Castle ni i pakidon shibon ki jingle bor yaki baret ki barya ka jing kani jumor yaki jaga ki puta ka jingle ben ka jurba hagari ka jini ka de ka kamram jo wei pa wei thot jong boys of the people party ban kut jingot halari marwai shimet bayam ngade ban dan benta banang penkhan ya boys of the people party bangin weng ye kini ki jingle bor baro khnang bagi patba ki baloi ki riu patba ki badan hagano ka jaka kinin shngan kemensim kin saat kemensim kin tip bagani ka degari ka jangi kamdan pat da ka ri ka bangila ban let na ka degari ka ba e ka jingi ko ki patba bi janga namar kata hagani ka por sajisin pat ngai werbi yang inile nang ni smart daga jingkot jimot ka batmai daga jingkot jimot ka scam bangin ang pen scam ni kata ka rai rangba ka jingi bangin ai ne aga voice of the people party longkat balong jakat baja hadu bangin yo ya kata ka por bangin bat yau lakam juga sinshar ka kharat bat bangin ai sisin ya ka jingkerman ya ki longdin ki mandin ki jonga ki jongpi ngim kwa bangin chui habangi pet ya ka ai ka baja ka ai ka bal long hakani ka ri ka jing pipet menta kat shaba pai tang lagi jing persang ban pentroin ya ka jat men riu ka jing ko kipat ba kadai namar ta ka kamram jonga jongpi bangin shimi ka rai rangba long kat balong ya mentang inum ya wat dau ya mentang inum ya pet madang ring ini trailang kawai ring kat bagi nangalam joka voice of the people party banang penklan ya ka party banang I mean sim yaki nangalam bangilang la banai ka jing shakri ka baklan yaki longdin ki mandin ki jonga ki jongpi tengre ka por ka bamenta same yenam alat shu nang ni shakman baninget bang election commission of India on the ngila pintet ngila register ya kata ka protest ka jungi kan shimkia ban pintikna bang election MLA house nam arpura po Gentiles kan long ba yat bet yat denti banom dan mano ba persang banle jubor yaki patba kibe ka jungi kata kalong ka thong kabangi ngini khun kanum slam bagi nangalam joka voice of the people party ngini kendo yaki nangpnya joka election commission of India bangin pen slow bat ngin da airu haki yaki ei di jing tho ki bangila ai shaka sarkar reina mar kumbal ong menne yak election MDC om shimla penya da election commission of India la penya da ka sarkar jala lingba ka district council affairs department magtangila day ban mat yaki dugi jingja ki bang ngim kwa bagin cha bat nangni shakmat kuma ong pi ringkat bau patba inyat bani kun haduk bangin dala shisha ban yato kana yaki longdin ki mandin ki baka voice of the people party kala la ban wanra yaka way pat ka rukom ka batmai haga jla bar ko way haga baki patba
kiyo ban penun kam lai lu ya ka hok ka jongki te ga ne ka por ka banta kom ka dak jong ka jing kershan kom ka dak jong ka jing kut kalang nadu ka tano ka man sim ka ji mele pertalang bani aga ne ka por ka banta ha pro Ben kurkoy bi iwe pe we kubleşido